Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamda kasni. Kilong yeng hapo mau kerwan kan thopru ikinong shong yo ki badai kinong thanglan menta kasni kila tur sha office tray kam jongka MEECL jongka mau kerwat division bandawa badai ban pinbyang no ya ka boarding hadin ba kila shong dum komba khan rusni na ka jingdu no jong transformer. Mari kani ka jingmi madan jong upat ba kalalong ka pasaiso hadin bau engineer jong ka office ula kular bon sa aino ya u transformer ha kini gitsngi. Usamlami salan kharturnya oblong unong yalam hagani kasngi habaya kran shikilat pathai khubor ula penpau ka jing lingo ya ka jing menti jongani ka office boarding ula ong babali ka office boarding ka ap hadu ba upat ba undami madan bandawa ba onda upat ba umi madan ka office ka kloipat ban kular ban bu no ya transformer. Shushu ulo ong ka jingbenti jong ka office boarding electric mau kerwan kelakta iki kena ke balik school khamtam ka dei ka half-yearly exam ha ka jaka baki kena ke nyok rekod biang por namar ka jingbam dan lan kila du no kumju kinong shong yo namar ka dei ka pdeng yo mau kerwan kelakta e shikat dei ya ka kamai ka ji jong kinong shong yo ru na lor ka ta ki we de kum ki bank ki office ki bapenun kam lingba jong uni u transformer kila du ko lun. Hagaju kapor ki nong thanglan kila rai balada ki jingkular jong engineer Kim Ulong ki pat ba nong thanglan kin shimda ka weipat ka senjam ban pelong jingyaki ka bakam ting e. Kasur jong ki nong thanglan kila pendam ru ik office MEECL mau kerwan ba wat la ka ka sngi long tray Henry Omsham lalap wat tang wei officer uban don ha office. Kasur jong upat ba nong thanglan kila ong ka jingbam don ki nong tray ha ka office kan kta ba du nong ru yagi pat ba ki bawan don kam hagani ka office. Hagaju kapor kila kentu yagani ka office boarding habadai ka long tray kin sngoba ba kin shong haga jaka ba ki ban shong knang bakan omkta yagi pat ba ki bawan don kam. So I play ka pang piki press ba social media ka ba pilai ker chanlem ya chi nak kone kane nam ta kane ka kam ka bu kane ka dong ka ba chi chok light ba chok light re menela khat rus ngai te kala penlong ya ki nong thang light boro macam ni long meeting nin bani ne office te da ka we ka sur nin chila ya chong meeting bada kata ka meeting chila rai kum ne ba ka jong thok ka ba chila ne office kata ka long ba balada chi ki pat ba chi su ya ka belait lada chi su tam ya ka por ka ba office kala bo silia ka chare nre ya chi play lada chi play Cidu light daki katsan sengai daki light post sengai daki armani light bune kalong kata ka de ka pagi bun kong ka ba ka sur ka pat ba karai nin ban bu ka jong kleh ne po office bar ka ba ar kalong ba ha usnya mar jarar pulai ha ka ju ka jaka ka michin ka du tenre ketika po dang citama ba dang en iba war ka SDO ha ketika por tat sau sengai cila cok ya ka michin tenre mane laki katsan kan rus sengai cok ore ka ya kata ka daw ba kata ka de ka jong kleh ka ba ar berkabalai kalong bu hakane ke jaka bu engkane ke mesin man la kapor ke chat bithe te kaya ke buci cepat kalong nam tak office kalong bu lada la overload palat kemat ke kamera jong ke office kan bakan pon ke ba yang tak kebentas lihat pin hap up ya ciki paj ba becende e jalan nam tak kata ke kamera jong ke office bahkan le ya kata nang ta bar ke pon bakaduk kalong kaba ar na kaba kaduk bakta kalong bu ya kebilai kaba de nam takini ki khat san khan rus ngai ka office ka de pan pensai kan lek kumno pat kaba kaduk kalong ba lada kan ke office kala are bun ai ya kata transformer hapo ya ka santarik jong kani kata chau kaba menta kemelasnya tu di lada kala are kamot ba na kalian jong ci kinong thanglait baro cila ada brai ba las ngai ba ar man step spo baje chin e chong na hang ne office te hadin macila era ya kane ci e mentane office bar kaya ke bu penlongo e ci kaya ke bu penlongo e ci ki pat ba nda cila rong ne office kalong bu tat da ki minute tat da ki second ke ba ci ai ka jong tho la cha phone hau engineer berkata kalong ba engineer ula kular ba ya kane commission la ke badu menta sai nak mentah kesngai lada don kali lada en kali kemat lam step lani tak diangkin sawan kitna kata ke deka khubor ke ba sotonat ke ba cicok na engineer jong kane ka MEECL ke ba dia ni apa makurwan te ka ba so longo na kali ci ba kalong ba
balai balai ba pinda ab ciki pai ba kinda ne pis ayah kata ke jubab bila ayah ta ki kan rus ngai ladaman chua tata po sa sungai ala bun chom mesin balai mane ta chong ke simpor di khasan kan rus ngai kata ke ka jong kele to Tela da kane ka jingwan jong phi ne berta ka jingkular jong to engineer jong kane ka office mentah ni da kam urlong kata ka jingkular jong nak leng jong phi ka senjam ba pila ni kata ke ba ala ong mane ba lada ka jong edawa jong tine office ke urlong re kemat basngai ba ar hakas ngai ba ar praterik na frame praterik haka praterik jong Julai baro tini chong ne office la spo baje lada ka urlong re ka ne ka jong dawa jong chi pai ba te henre jingi scam ba nan la ba engineer la phone menta la kular te ban ain atau mesin te jingi scam ba sa long menta bat kawe ka keruak ka bana kalian jong chi pak bun ong le amne ba ke busolong ngok kalong ba chi ba menta la de ka sngai ba ar ngiwan ne office we officer enre lada pikir hanya apa distrik yang ci ukli do jong ke distrik jelas ni nongkong kata deputy commissioner jelas ni nongkong kendai sistem lo ena office ngai nongkong andre kini kita terekam ki paper piji ba menta ngai ba RNB are te kane kade ka jong solak de bun pediana kalian yang ciki paj ba ma to ki o menta ba ki en meeting nak menta ka jong klat na utau we staff bagi apa beja kata to ya kata sila are ba nom re hajong sa silias de sadik baro hajong sa di bon en ong we ne argot di bon en kan wakat ka office ka kane ka office ka bade ka ade ka division ma ade ka division la ne te andre piji NBR kon we wan re to kita baro ngatrai kin sa nang tre kamha nang dia khmat te cikerpat dalam nom lada en kado meeting nang tagi office baro dere di baro hajong sa di bon en we argot kita kini ka jong percaya kan yang